Kumgi nongelam ngiyui ya kata ke jinglong ke basida jong ki pai ba ngiyui ya kata ke jinglong ke belui-lui ke jingbam tip ke jong ki pai ba ngiyui bagi pai ba kim tip ya ledi kilong kiai bun ki pai ba kim tip ya ledi kilong kiai ki pai ba kisno bekilong ki betelot ki pai ba kisno bekilong ki bam donbor ki pai ba kisno bekimla leye nak kata kadau kisusakut hakata karukom perkhat bang yemla leye mengi ki pai ba rego ki pai ba ngi ko abania tho epi ngi em hakari senshar pai ba kani gadi gari senshar pai ba pidon ya ka bor bantung ya orang ba shnong lani ya usod shnong pidon ka bor bantung yo MDC pidon ka bor bantung yo MLA pidon ka bor bantung yo MP weu MP weu MLA weu MDC weu orang ba shnong kidai ki shakri pajba haki rukom ki baper kidai ki shakri pajba ubar dan ude shakri jong nongkrem constituency uba bright ude shakri jong molai constituency uba adalbad ude shakri jong North Shillong constituency uba Hivingstone Karpran ude shakri jong Mount Kering ngidei tangi shakri jong upatba terima kasih upatba ude bersutu pleng ngade mangau betong ngade mangau kenrat tebalai ke upatba jingi uting ye kita ki shakri bankli jingkli umnot banleja kendur habwat nong yalam habwat lidar habdadan kam lidar balik ban betin balik kendo yau tau syakri menta pi sini lesi pi rep kan poi kepor bakarta jong pi kalano temen pimla syuk ban trehi pi wat nong yarap nomar ba pimla syuk ban trehi ana pilayo nong bela nong yarap pila ikut yu kedor ke babiang anda la ikut kedor ke babiang pi pa bon wan ban sedang no ya ke kam ke jong pi kani ka sni mandi kalawan kalade ka por bonwan pi up khandai bijir utau nong bela umwan khandai siteng rumpat wan kam mensim kam sukshu kumno kata bijir umwan si pau duna uni udangwan bad andolwan kata kam mensim kala sngu dom pila peni ki kam di bon tre bad pi pek buta unong bela on tre no hendrai uti umpat sedang trikam udang song di duma sa siteng kentai ye sa siteng tau dang song di rumah udang sedang trace posting kamen sim te kam sukshu namar beli ka dor ba bela ka pi ai gede ka bapiang hendrai uti udang sedang trace posting tek shibiji ula song bam sngi sau siteng ula kre asange ka kam kamen sim kam sukshu namar ka dor ka bela ka banga ai bat ka kam ka butre kam hap pikwa bakan poi no ka bekut tayo bangan pensange no yau tau nong belan la poi ka bekut tayo pyong kenyo ba namar ka painong ka banga ai pi bat ka kam hap kele no sange no ngi jule kum tai kita ki bangi jiet chisen sansnem ngi jukli jingkli ayu ka sarkar ka mang ya kam ya ka constituency jungi ayu phi kren ni ka jinge jungi hato philaju not ne em wat tang ban perkhat kumta namar tanang yong ko ki pajba phide belong ki bastat hakapor mengele election usnem arajar lai shanong krem constituency ngalelet banikai ki pajba bangalong ki pajba pek ke sinia ka jongaru nganam IP naga tulop kadai ka bangan besakun besakti namar ngamtre kam kontrak ngamtre supply nganum mikni kam bat kibriu ngan imbe tanaga tulop ndoy ka jong piru sinia nganum tre bansim namar ngatep bagadon ka MLA scheme ka baga sarkar kalamang ya ka way pagaway ka constituency bat ngarailap election ki pai ba kyong briu kumuni wani lap election kren persya ka kiat ba kren bomdan kam ban pendon kam pisah ka taga por ki briu kyong uni uladi ben yalap le wani le election kim par snguthu ngadarem keput akasin nengkong ngayo tang khalai spabut nomor ki pai ba kim sngu yahap tang khalai spabut ki ba sngu yahap khalai spatam ye ki ba sngu yahap ki ba ai ka jingkersya Ndai kai bangale namar bangala sya ongru ubadang songwai senu liwa di union la job lawak jaga hangte po light core la nong krem tangla snurem mong dam don pisah khendiak te ban thi jaga doni ngapa awak jaga ka batat ngayo ngathit ban ngale supai bang opet ba ngalathit ya kai we ke jaga hangte ngan song ngan sa la da rem ne la da job nganum EAP nganum hangta ti pai ba kala so skan ndai shano khat lai spa ngayo khamyo ngam job bangadarem keput kumong
Hakata kasin ke meningkong. Ndeng ndeng larem ngalek ban song hang tei. Bahaya bahasa menga ke ong balai menit sa astay habalarem. Ngong ngalak kular ki pat ba. Ngampat jutok haga jingim ka jonga. Ngala kren ngahap ban lek bansa. Ngala lek sa sitei salai kor. Kabaki ong galai kor kata ka jaga kabanga sa. Bat ngalai kendo iki pat ba. Ngala hikai iki ngala pensnu tho iki. Kumno begin jit emali ki dibentip ka kamram jong emali ki dibentip ka hok. Ndai bepin sya pen thami. Oh ki por election demo. Kiwan ki kular yu pajba dan lagi bang oh pajba jit yang angan syakriya pi arbsau kunta ke ying jengakan pli ber arbsau kunta pinget dan bala ban syakriya arbsau kunta nai tia syu nai bam syu nai sum syu ngaling ola de dan ubakum tau bojop la dei ben liwat khnang hapor besumpi lewat khnang hapor besum la demi ilok nong emi badang sumong mi swasi wala ikut ta arbsau kunta mo. Kalau kebesuk ban pinthami, nrem paiba kam dei kumta. Ngidan kam ban pinsong nongrim, ngidan kam ban pinen kami ke jing start ke jingi. Bat upai ba hadin ulas ngap ya kata ke jing pinsai ke jinga hagi tagi snem ular raikut ban ai ke jing kersian yang ngale job house nem arjar pra. Bat nadu usnem arjar pra. Haru usnem arjar khat pra. Manla ke snem nga penmang yeng beduk shispa atuli shisnem ya ke constituency shipau snem shihajar atuli ki yeng beduk la penyo na ke MLA scheme shispa atuli ki yeng ban maramat ban repair shihajar ha shipau snem sanspa ki nongrap aga shisnem shipau snem san hajar bat ki paro ki scheme ki bangayo ki club ki yeng snang ki yeng school ki lek upai ba utiplut kanno kasol kar kamang ya ka nongkrem constituency kam duna shitengkaru hatongi la jukli ya ki MLA jongi kanol kasol kar kamang hato philatip menagani ka sansnem kabla daplay kasol kar kala kenti udo shiajar laispa lai pnyolak kata ka MLA scheme ngajuang ka chamale baladi ki MLA hagari khasi ki pinan kam hak ya gani ka MLA scheme amdai shu mandan ki ying batap du plang bat katen pnyang sharak namar la ban ai ying baduk lengba kata ka scheme ko ki pai ba be jonga katakan ka di ka bangingi lech ki pat ba ban pen shai ban pen sngoto sngotenat ban menta south ligi constituency kila put ya ka nong muna jong ka nong krem constituency ngila job ya ka maulai ngila job ya ka mauran keneng ba ka not long but nong krem constituency hagan ka kenti ka beradap ki pat ba kila kentaj ya ka bor pisa bat kila jit ya ka nong rim bat ki nong elam ka ba kila ban shania tapisa ka ba shirkai hagini ki constituency handai pai ba ora jit o ki nong trei jong ki party ki bitar ye ki nong kersan pra hagini ki south league constituency ka ong ka di ka nong kersan pra marat kemran ka pisa ka isim ka but ka methep namar ngi yang kumno ngyang wat julipan pisa ka por election tangba lada dan bai om kublai shibun kabut dahau pra kata kabani ngilet oh yang ale domha yang ti arden ni karukai ka akran hok ka penunkam ketin kot ba haki meeting so aga hikai pu ipai ba ban bam pisang oh wah hai hikai ngam jupa ship pisang ni ngam jupa pan tamangong lada dan bai kema bonong kublai shibun tamaga but dahau pra namar lah kaditang kajing temu bantit ko ki pajba sange ano katu kajing snow bi sange ano katu ka snow pop sange ano ka snow snay AMG da kajing star da kajing champang ki pajba juga nongkrem juga maurung keneng juga maulai juga not game snow bi PI pisa kyong kublai shibun kabut tau pra kyong ngisa job mangi sangut ngisa job mangi sangut dei kata grukom perkhat raikut jogi pajba tangba ka jingjop ka jing sangut ka klempen sngan ka klempen mentoy lani ka klempen kemen tangi kita ki south league constituency ka pensngan ya ka jat bro bro ko ka bagarong mata ka pensngan ya tenamar kata kadau ka yo jing sngan ka jat benriu bat mangiru kom bangila keren ngila persyang banle ngajulek keleng-keleng ngajukli ka ni ka jingkli bat ngan pen kamaru hagani ka por ka pamta ngajukli ki pajba ngongko ki pajba pikwa ayu shwa ka election lai saupna shwa ka election pikwa ayu pi lai saupna shwa ka election nang tam dal adep election pa pikwa ayu piawa de yu shwa ka election
Pia ko ayu shua election. Okay, ka bangi ihi kalau baki keleng ki jaga upat ba usong shit dalawan collection lai sau now new upat ba ulai shong shit balipan by got balipan by dawai balipan by giat balipan bus balik piknik pan siar pan sniang bania bam khoi bania bam khana balai upat ba ulong kumta balai upat ba ulong kumta namar upat ba wong ladam myo menta myo shu tama dadap collection ni tangga khmat mami ya me ai menta ka bayo ai kilong kumi ya te lipan by doi dampang hu ong la kong bapang sa ai madep sto namar balai kadai tang hai tai klimat bangin yo i ya uta ukertong le ni MLA le no nong mi khmat bat hadian collection lakut oh ki candidate ru ki dei ki basta ki tip ba bo pat ba usong shit lai banai sau banai show election ki ru ki pen kre ban pen biang ni pat ba ki ong ye ki tu ki nong trei pe li menta kum ni ajan election te medon no be snong li khnang mentip menu bapang menu bedon kampisa menu bakwa bai kiat ngin ai be kamat ya par pelup ru edap sto namar balai ke ni ka por bo pat ba umi nyang perset lade umyo mentau dom te me tamam le tang lai sau banai de ni nong perset la lai miet dalalai mi tu pai ba dam jarum juar su dom su ngaru mentang ala pha pen khoi tu yeng an wan sono se constituency ngala pha ka tu git no pleno mentang mar ba ade gini ka por election tu so bang se plak ngok te no swa manta khana bo pai ba unum thot nden radap collection tu kiraja pai baru la biang hi Kumta naga shi post nem, shaka ar post nem, shaka lai post nem, shaka sau post nem, shaka san post nem, ngi klalong ka jela ka baduk tam hagari India. Naki jela ki bashatai kathan shatai lamingi naki shpautli ki jela Meghalaya haki nu kilang kanwan bakhandai lene bashipau. Lara kamlong bakhandai bashipau la tikna. Tenamar ka takadaw. Ko ki pat babi. Ko kipat babi ngi kwa banya slok agani ka por ka bamenta kiwan gibriu na po Amerika kiwan gibriu na po Japan kiwan gibriu na po Singapore kiwan gibriu na Israel kilingo habaki pe yangi bangi duk kilingo kyong kumnu kini gibriu giduk laringin yo mangi kumi gani ka ri anum dan kiri ka pertai kibalawan tam ini nai penthut than ka bangadang kren ai la no te kilingo ba ki ingi bangi duk namar ki ba ka digari ka bo play lo kirku kamaryang ka batengen ka khndo ka baseiso ki ding ki sit ki lum ki wa ki ba ithiang ki krem ki kro ki kshat umar po khndo umau doyong umau shun umau syap ki weipat shawas khasil slay ki mar po khndo ki babon ba nalor kita gijai mar po khndo balingi duk kari Israel ka digari ka makhamrit baningi ka jela Meghalaya phapau na ka shispa kari Israel ka digari syap hendrai ka Israel ka hikai ki ri ka perthai kumnu bakin rap nang ta shu kari Israel namalakir ta wer ka digi nong shun ya kani ka duriau ka umlu ka baktang ka bamlong bandi kipin kela ka umdi ka babang ka basyam ngiyang ni kaniu play no kerku hadin san puar tli gisnam ki wa ki tlongum ki chigi ki babun menta ki wa ki baim ki tlongum ki bakut ki babang ki umdi ki kelalong ki umbi menta hapo mau tharasan don ar tli ka jaga penwi umdi dainem daina kawai ke rupa kadang ni orang apa mau sarsan kensi kahap mau sarsan dai bat kowe ke bakidang pun kre menta lalu pi yo bilarum pide bersuthu saka kedan ka bakum no ngilaya piju fos niu mun ba pidang ret ma pi bengin haman thi ke umdi manu baju fos niu kibla kamya karta bengin haman thi ke bengin di nanta larengi ngempet sejngai kan poi ke por ngin haban tit segi klong le air bengin ring mensim lesi pila panong ikren kai menta kabama larengi ki pat ba ngem sko tho de namar ka tanga daw ngi pangmat
ngi pangmat abang ngi pet ya ka jinglong jingman ki wei ki jai pendri na ki wei ki ri ka o ngi yo mangi ko me ka ni gari ko ki pat ba be haba ka don ka jingkhang pom ding haba ka don ka jingkhang ti du yong ladang i don ni ki nong elam ki badon ni ka jingkit kle ladang ade manga nong epi nganong beli ka wan ka ta ka jingkhang beli kami kita ka hukum beriban khang pom ding beli kami kita ka hukum ka beriban khang ti duyong ani kumnu haba kumta ki priu ki jonga kumnu fat kin le kin im de kin bam de ki tu ki betray ding kin bam de ki tu ki betray duyong kin bam de ki tu ki betray mau tri syap ngan kli ya kata ka jingkli bat lar ki ong la khang no ban pom ding lani ban ti duyong ka de mar bagi priu ki le dusman ni ka maryang ki priu ki le sentan ki pom pathar ki ti pathar kata kalawan ra ya jing penjat ya kamaryang lada kalong kumtangan ong ki pat ba tong ini sange swa sipor ka pom ding phi tong ini sange swa sipor phi kani ka ti doyong tong ini sange swa kini ki por boro namar ba kala don ka jingkhang ka jing mana ba la khang kalawan ka jingkhang ka hukum beri ban khang ba ka daw ka ba ki ai kalong namar ba ni ki priu ngim pet lam ya kamaryang te kom mu nong alam badon ke jingit kli nong am la kalong ka dir kom tong in sedang kemai nadu menta kanum long shu bangin ti pathar kamlong shu bangin pom pathar kamlong shu bangin pinsni kemaryang ngin traino nadu menta da kani karukam ti tamas sumari kemaryang pom tamas sumari kemaryang ubriur unyo ka kamai ka kaji kemaryang rukanem Hendrai menta kiong khang tiu doyong kabaki trok ki doyong digi spa pligiat sni ulut kilinti kisien mano bakamai upai ba tiu myo kamai shu kitu gilong kemi ki bakersyani ke ying daga bagile khar mauslet kimyo shu namar lakhang kar baka jinga khai to ka sur khai bale namar bagam dan ke jingkit kle de ko ki pai babi ki no yalam ki bakum no phikwa hoy den ki boy nga arden basro hak ba hala wa dan kam shu ban panmap no play ki penyai bhai kata khobor kata ka de jingkren ke jonga ka banga kren hapo mausen ram nga kemau namar ngam jukren ye ka bangam ju perkhat bangam jukren khlem da jar na ke jimut ke perkhat ke jonga ngong ngam don kam ban panam no blay sho bangan yap bangala thok ya ka jaj benriu namar ngam pat ju thok te kom nongan panmap ya ka bangam pat jule ya ka basniu ndrai ngamong bangam don kam shu ban panmap yu blay ya ki jingtlot ki jingduna ya kita ngap panmap ban la ka por la sibet ngalaban panmap ya ka wei ke jing bakla ka jonga ngam tep kajing lek bakla ayu ngan bakla kumu briu nama ngatip ngadai tong briu ndrai ngam don kam ban panmap shwa bangan yap bangala thok ya ka jaj briu namar ngam pat ju thok ko ki pai babe namar kata karau ki nongelam ki bakumno ka voice of the people party kami namar kata ka voice of the people party ka kwa ken kumbagi pai ba ki kwa andala dep election ki kwa ayu ki pai ba ki kwa nong kren assembly wat nong kren assembly wei ban kren ni jinga jingi ki noi gai wei ban kren ni jinga jingi nong ri jingri wei ban kren ni jinga jingi ko home guard wei ban kren ni jinga jingi ki nong tre ssc wei ban kren ni jinga jingi ki bri ko shong shakaput kani ka sarkar MD kala thop ingi hakani ka session gomba ki priush ka jinglong jingman shakaput kala long jai jai men gani ngawan spok handuli ngongi ki pai ba kumno ka jinglong jingman shini kala suk kala jai jai kyong shanu phin jai jai haba tang rep rungi mio shu kabamot ba ka jingsuk ka dei bi ki priu jingi ki mio shu ban rep ya ka ta phiong ka jing shong suk la ban shong suk abang mio shu watang bangin belangin sngi ko ki pat babi ki briu ki wat nongkren assembly ki MLA juga voice of the people party ki hapan ra shibun ki mat po assembly ki tu ki mat ki di ki ba ki pat ba ki kerpat ingi malak po don shibun ki bangi mioru bani kren dei namar kata raung i kwa ken banong epi kala dei kapor bagi pat ba ken perkhat sange no ken katu ka jit da ka jing snow e ka jit da ka jing snow be ni snow pap e bangalak kum simpisa ta e ngahap tep yang tu hi bala simpisa ko ki pai ba la ringi jit yo briu la ni ga briu ka ba ai pisa ngim la na ka pap ngi pen scam ya ka pap la dahang ni hapo markasa na khot yununu samla ngo he kani sampo jar khile bom ni itai ba oddo hang tai u shim ya san pho jar u lek u bom u la pen scam ya ka pap bom briu la dau tau briu liu yap u la pen scam ya ka pap pen yap briu hendai lu ya jatuh kani kam perkhat kumno ngan suli bom itu briu klem dau o ngan lek no la kalenti ula pelat jale de na ka pap bom briu bana ka pap niap briu
kapap ayu ka bangile ha bangi jit yu briu le ni ka briu ka bai pisa ngi penyap ya ka lawai ke jong ki khon ki ti ki jonga ke jong pi pateng la pateng ngi tan arsut ya ka jakari ke ji kan kelalong dari ka beduk kumakalong menta o wat titu ki bajit ya ubriu le ni ya ka briu ka bai pisa ko ki pat ba kam dei ka jing jit ka dei ka jing shathit wei bengina shathit ngin jam dau ka long briu man briu namar ngilong ki jing thau ki ba kodor ki jumble ublei ubu ingi ka kerdan ka bala po kendiat ya ublei bangin sin shari ka ba ka perthei ka ba ublei lo bo be ya ka ne ka perthei lo penlong ko ki pa ba ngin mala banton ha kata ka ju ka kerdan ngin kelalong ki mrat ki berengkat ba ka snang ka plang ka masi ba kom ta ter ko ki pa ba kendit benriu na kata ka rukom perkhat ka ba snobi kendit benriu na kata ka rukom perkhat ka ba snopap em kini ki beri kiwan ban pen thame phi kini ki beri kiwan ban pen shobi de pm kai ki bagi don kam kadai kum ka baka voice of the people party ka voice of the people party kam kwa ba ki beri kin le yang lan yung MLA ban pan boycott by the way o kalong ka jingja buram yang a lani ka kmi ki khun changa ba kana ban le yang lan hayung MLA ban pan boycott man pan by the way am kam ta kadai kata kadai ka bangim kwa da lele rem kadai ka kamram jo ka sarkar ban pen biang ki jaka sumar ni ema ke juk ka ba ka jing start ka ki state lalu kata ki doktor menta ki bunjat dan ki balik pentebet ya ka khmat dan ki balik pentebet ya ka bniat dan ki balik pentebet ya ka skor dan ki balik pentebet ya ka kpo dan ki balik pentebet ya ka khli dan ki balik pentebet ya ka shing dan ki balik pentebet ya ka kam kha khlung dan ki balik pentebet ya ki dai kum no bangin di ki ba piang dan ki balik pentebet ya ka bam kum no bangin bam kat kum ka jinglong jo ka met o ka jing start ka ba shir khai ki ni ki si ki ba menta kadai ka kamram jo ka sarkar ban penbiang ki ba kum kita ki doktor ha ki jaka sumar jo ka sarkar la kalong ki pc ki cc penbiang kita ringkat ki machine ki test ki toy ki babiang upat ba unle ki tu ki jaka unyo e ka jing sumar ka babiang henrei san puar snem ngilayat kum ka jela amdan tang uwe neurologist ni su unong sumar ya ka kli haki hostel sarkar ampadon ubakum utau wat uwe ru lada phile apo civil kin amdan neurologist ni ubas sumar lada men saw kli kele segini ki hostel jogi rishmet badanda phile ki hostel jogi